Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe Samla Khasi ubadang arpulai senam karta, ula Mynsaw jur kawai ka Khmat, hadian baki yit jong katrok ka baulanya kila Dung, hakba kekenhun Runar kiba na Guwahati kila let hombor yaki Samla Khasi penar, kiba nyak kali bangkit dawilat na Guwahati shalom shnong. Uni Samla udai ubalatip kerteng kum ujo shwa rembai na kashnong kli tershi, West Giant Hills District, ubaka Khmat jong umenta kadon hapdeng ke jingshitom ke bajur, hadian baki yit kibarit kibalapat na kayit jong katrok na kajingbom ki Runar kilarung syapok ka Khmat kadiang. Kani kalaja hakapor shibaje menstep jong kahendro tarik menta ubenai nailar, haba kitrok kibade na jantia, kibadan palat laipusan teli yei, kibadang lek kit dobilat na digaru, kabadan hajan station rail. Hendrei hakatakapor lawan kekenhun Runar, bantiet yaki kali bat bom yaki nongnya kali, kat haduk badan kibala mare kulmal, bat don kibala Shoh, kibala Mynsaw, bat don kibala Shah tu ki mobile. Kat kum kejiat ho kibahaying ujo shwa, ula Mynsaw jur na ka Khmat, kadai namar ba udang yot thia, bat ka phun jong u ka sniu, dei hakan kapor kita ki Runar kibala kawang mau ya ka yit, bat ki yit kilapat, kilarung bet syaka Khmat jong u. Hadian balaja kumta ula mare kulmar barwat jingarap, bat poi hakawai ke petrol pump, kabadai jong utrai ba penyat yaki kali ha asam. Habalawan kit Shah Civil Hospital Shillong, omla ban sumar, hendrei lapha no Shah Negrims Hospital Maudiang-diang, bat menta ki doktor kimla ban sumar, ki lapha ban lej sumar no Shah Guwahati. Ki bahayeng ki lapen pau ke jing haba ki dei nakalong yeng ke baduk, ki hab ban lej sumar Shah Guwahati, hendrei lada kim lej ru kan ka Khmat jong u Joshua kan sesniu, bat kan kata ru ya kawai ka Khmat kamon. Kebelah sebun kong ni kuat kerabat pi nomor ba. Dia jung tip bagi don gi bahayang jung pi ba Shoh Shah Guwahati. Di batai yang i long meno Shoh ila Mynsaw na Hakapor ba Shoh im dala athan reban bu por na mar ba im don phone ila ga phone hayeng. Te isu antar ke por si beje steng lani arbeje jongga hendru tarik. Te kat ba i Shoh kia bon teli ki kali penar ki ba Shoh ki bala Shah kene phone ro don ki bala Shah bok ro don tang ba ma upat ba usam thi apo kali yo i re ba ki wan kat ba ki wan neng kong ki wan tang saw ngut san ngut yo i da benia than re ba dang sam thia te ula thia bi pokali ka ka por ba ki wan lum lut khrui ya la ya bon te ki su ka wang ba do mau ka wang do mau na yit kali ula ai ba Khmat bat mau bat yit kali lap sia lu da po Khmat ba ro khoj dei na ta ga daw la si tom jor ba Tumata ila ban pet ne la sumar kham jam im la re ban pet menta ila de sumar ila kham yo i malumala tang ba kitoi doktor bat badan ba don ha nigrim gi ba sumar ki ong ba kimla so ban sumar namar bala tre ge to bilor sa do chapo te ki sumar tang malumala tang ban yada ye ni ge Khmat ki sumar ha nigrim te kila pha bangin le cha Guwahati ta sumar biang mar sujia kata ka jingja kumla pitep kumno pila ban pitep kumni pitep hakapor ba jia ngimtip re ma uru sngeu tho so re na mar ba don phone u phet la ka phet ruma ta upoi ha petrol pump jong malik ba uya kali SSL nang ta da upoi ha petrol pump jong malik ha khat lai mer ta uya tho yo to manager ula phone sa yeng na mar uto pararo ubaya kali ka jo company ta ula phone ho to para jonga nang ta to parapat ula phone ye me jong ni ba Shoh te kilia le sim no una khalai mer hakapor ba ki wan sim yo ula mi lut bat snam bat ayu na Khmat na mar usu phet ruma te udai be na Khmat la le ai sura na mar bala kem gating te da wan mangi ya lam no Shah hospital ha civil tarik da poang to civil hospital ha Shillong nang ta da poang to kila pensat kila ai da wai te ki ong kimla ban sumar na mar ba mdon tar kila pha ing Shah Negrim te da poi ha Negrim pat ki ong ba la jeliu palat te la de chapo ba ka Khmat
te kimla Shoh ki ong tang ban sumar ban yadan nagane siliang te ki sumar we tang malumala ki ong pila ban le Guwahati Jangan pilih Guwahati ni pin haga kila ai uto doktor menne ulaya tho ba ni hab le haga monde pi ini bahayang jo pi ile ayu Guwahati nya kali ban kit kumno ban iya kali backload i up simen ban le ban hab sha lom chnong kibun kali hata kapor ki kali ba kia bon hai kali kila don kumbalai pusan teli lai penru teli ai gi kali penar basha Shoh tang ba ki babon pat ki yo phet ma upat ba udang samthia yo sure ban phet kembar kita ki perlok yo phet nomor ba ki kapar yo kya ki klem yo thia rete ki yo phet ma upat marwai yo ba udang samthia te yo re ban phet kadeh Guwahati ong kata jing ho Guwahati tang ba tip ka jaka pat ngam kan mau bahara ka de ai to paki upload hang to te kitbok ni bahayang jo pi ba in yo jengkat jekya jo semua ho